Ha jingbteng jong ka jingïaid jong ki kali ba kit ïa ki mar ba khia halor ka jingkieng kaba la tlor ka la buh jingma ïa ki paidbah. Ha kaba ïadei bad kane ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi Sepngi ki la ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi mynta ka sngi ban pynkynmaw ïa ki bor ba dei khmih halor ka jingsniew jong ka jingkieng ha Lailad bad ki la kyntu ïa ki ba kin maramot kham kloi. Ka seng ka la maham ban leh ei ei lada ki bor ba dei khmih kim lah ban pynbeit ïa kane ka jingeh. Ba lada kine ki briew kiba dang ïa mlien ban ïa ïaid khlem burom ïa ka bor district, bad ngin ym lah ban tip ïoh lehse ïoh don ki kiba sha lyndet ïoh shi ka jingïadon bynta ban no ban no. Lada kim ïa shim khia hapoh kine ki sngi kumba ngi la ai por, namar mynta ka sngi ka dei ka sien kaba khatduh kaba na ka liang ka jong ngi ngin buh ïa kane ka jingujor. Bad lada na ka liang ka bor district kim lah ban leh ei ei, ka pynbanse ka seng ka jong ngi ïa ka kynhun ka jong ngi ba ngin hiar sha madan ba ngi hap ban bat hi ïa ki trok ïa ki kali ba kit, palat put ha kata ka jaka khnang ba kan ym ktah ïa ka ïaid ka ïeng lane khnang ba kan ym ktah ïa ka jingpynjot ïa ka surok bad ka jingtwa lane ka jingpra noh jong kane ka jingkieng kaban sa ktah ïa u paidbah ba bun balang jong kata ka dong ka thaiñ.